Ïa kane ka video la sponsor da ka KR Enterprise, kine ki shuki ba don hadien, ki dei ki shuki kiba la ai sngewbha da KR Enterprise, lada phi kwah ki custom made shuki, kiba kum kine lane kiba kham class khyndiat, ki snieh ki jaiñ bad kiwei kiwei, phi lah ban phone ha une u number ïa KR Enterprise bad ki lah ban pynpoi haduh ha ïing jong phi, free delivery baroh kawei ka jylla. Ki leh ruh ïa kine ki interior designs kiba pher bapher, kiba phi lah ban contact ki, ban consult ïa ki. Bad ïa kaei kaba phi phin ïoh na kine kan dei beit kaba nangne napoh jylla da ka sap ka phong jong ki, jong ngi hi kiba shna ïa kine, bad katkum ka jingdonkam jong phi, katkum ka dor kaba phi phi don, ka budget phi phi don, katkum ka jingkwah bad ka style ka jong phi, la ka long ki shuki lane ki interior design bad kiwei kiwei. Khublei paralok ïa phi kiba ju peit ïa kane ka video na ka por sha ka por, man man ka sngi, kiba ju subscribe la subscribe ruh naduh ki snem kiba mynshuwa mynshuwa haduh kito kiba dang shu subscribe mynta mynne. Lada phi dang long thymmai sha kane ka channel, phi lah ban subscribe, khnang ba phin dang ïoh ban peit bad ban ïohi ïa kine ki video kiba pher pher ba nga ju pynmih man man la ka sngi na kane ka channel. Te ïa kine ki khyndiat sngi kiba la dep, nga la ïoh ban buh ïa ki video kiba ki katto katne ki jingïakren ba ïadei bad ka kam ka jam bad kiwei, mynshem taïew ha ka sien nyngkong kaba kum kane, ïoh ban kren shaphang kumno phin long kita kiba jop ha ka jingim. Te nga la buh thong ruh ba sngi sngi Monday kumne sien nyngkong jong ka taïew ngin ïoh ban thep ïa ki video kiba pher pher kiba ïadei bad ka jinglong jingim, kaba lah ban ai mynsiem ïa phi, kaba lah ban ai ïa phi ïa ka jingtip, ka jingnang, ka jingshemphang, lehse ha kano ka rukom ba phi lah ban pynïaid ka jingim jong phi bad kiwei kiwei, bad kumno lehse ka lah ban thaw thymmai ïa ka rukom pyrkhat pyrdaiñ. Bad ruh ka lah ban wanrah ïa kata ka jingsngewthuh jingtip haba ïadei bad kumno ban pynkylla ki imlang sahlang. Mo. Te kane baroh ka dei beit ka jingtip, ka jingsngewthuh jong nga shimet, ba nga kwah ban ïasam bad phi khnang ba kan long ka jingmyntoi jong phi lehse. Lada phi don hapdeng jong ka jingbym sngewthuh, ka jingbym shai, lane hapdeng jong ka jingïashem jong ka jingim jong phi. Te to ngin ïaid shakhmat bad mynta ka sngi nga kwah ban ïakren khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka jingshongkha shongman hangne ha ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Balei ba nga jied ïa kane ka topic kum mynta ka sngi, ka dei namar ba ha ki khyndiat sngi khyndiat taïew ba la dep, la ïoh ïa kane ka jingïakren. Bad ka jingshah kane ka jingïakren, la ïakren la baroh shi katta hi, te ban ri dang ha kine khyndiat sngi khyndiat taïew ba la dep. La ïohsngew ïa ki katto katne kiba na shabar jong ka jylla kiba kren bad kiba buh jingkylli ha kaba ïadei bad ka jing lah ban ong ha ktien phareng ki ong divorce, divorce rate. Ktien Khasi ngi lah ban ong kata ka jingïapyllait san shyieng kaba ki ju ong. Te hynrei ki kren ïa kane na kata ka jingïohi jong ki, na ka jingïohi jong ki kaba ïadei bad ka jingshong, nga ong noh ka jingshong kaba long la ka jong, ne ka jingpynïakhlad noh la ka jong, jong ka lok bad u lok, ki khun kti bad kiwei, bad ka dei kawei na kiba jur tam hangne hapoh ri India, kawei na ki jylla ba jur tam ka dei hangne hapoh Meghalaya jong ngi. Bad kata ka jingkren jong ki ka long ba ki bynñiaw ba balei kaei kaba pynlong kumne, na kaei ka daw kaba pynlong ïa ka jylla jong ngi ba kan bun eh haduh katta katta ki divorce rate. Te bad katkum ki data kiba don, kiba pyni mynta ka long ba kim da don eh kiba long clear haduh katta katta, hynrei ha kawei na ki survey kiba la leh ha ki 2015. Lada phi dang don shuh mano mano kiba dang don shuh ïa ki dak ki shin lane ki survey kiba dang shen ruh phi lah ban buh comment, hynrei kiba bun bha kiba refer ïa kane ka survey 2015 ka long ba ka Meghalaya ka dei ka wan ba ar ha kaba ïadei ka jingbun eh kita kiba ïapyllait san shyieng. Bad kaba nyngkong ka dei ka Mizoram. Te kat haduh mynta nga tharai ka lah ban pher khyndiat, ngam ïoh ïa ki data kiba biang, te nga tip shai pat nga ka dei beit, kan dei beit ba ar ne ba lai, ba nyngkong ka bad poi eh, ba ar ba lai na ki jylla hi baroh, na baroh kane ka ri India hi baroh kawei. Kam pher kata kaba nyngkong ba ar ba lai, hynrei ka jingkylli ka long ba balei ba bun eh kita ki nongpyllait san shyieng hangne hapoh ri jong ngi. Lada ong pyllait san shyieng kaba mut ban leit ban divorce, kaba mut ban leit ba phi phin leit sha court, phin leit sha ki jaka, sha ka aiñ lane sha kino kino ki jaka ba dei khmih ba phin ïa pyllait noh ha khmat jong ka imlang sahlang, ha khmat jong ka pyrthei, ha khmat jong ka aiñ, ban ong ba ngim ïa shong lang shuh, ngin ïa khlad noh. Bad kane ka dei ka kamram ka jong nga, kane ka dei ka kamram ka jong une, kine ki khun ki jong nga, kine ki khun jong une, bad kumta ter ter. Te hynrei kaba sngewsih pat ka long ba wat hapdeng jong kata ka jingbun jong ngi, ha kata ka divorce rate ka jong ngi, ki don pat kita kiba ong ba shu shong khlad. kiba bun bha ki Khasi jong ngi kim shym ïathoh shongkurim. Lane ki khlem register ïa kata ka marriage ka jong ki, khlem register ïa kata ka jingïathoh shongkurim ka jong ki. Bad kaba pynlong ïa kiba bun bha ban shu shong khlad kumto, bad kata ka dei ta lehse ka lah ban dang kham jur shuh shuh. Namar kata ka divorce rate lehse lah ban ong ki shim na kita kiba la register ïa ka, lane kiba la dep pyntip ïa kata ka jingshongkha ka jong ki bad no bad no, bad kata ka jingshong khlad ka jong ki bad no bad no. Te hynrei kiba bun hi ka dei beit ba ki ïa shu shong khlad, kaba khlem da register, khlem da pyntip ïa ka aiñ. La long noh kumba shu leit shongkha, da la sngewthuh bym ïa biang ka leit ka wan, bym ïa biang ka shongkha shongman, shu ïa la ka ïeh noh, shu ïa la ka ïaid noh, ba khlem da don ka jingtip jong kita ki bor ka aiñ bad kiwei kiwei. Bad kane ka dei kaba la ju long hi naduh mynshuwa mynshuwa. Ngam ong ka dei kaba jia mynta, hynrei naduh mynshuwa mynshuwa. Nga la ïohi naduh ki kmie tymmen ki jong ngi, ki kmie ïeit, kmie rat tymmen ki jong ngi ha ka juk ka jong ki, ngi la ïohi kata. Ha ka juk jong ki kmie ïeit ki jong ngi, ngi la ïohi kata. Ha ka juk jong i mei i pa jong ngi, ngi la ïohi kata. Bad ha kane ka juk kaba mynta ruh ngi dang ïohi kajuh hi kata. Bad bun na pdeng jong ki, bun na pdeng jong ki imlang sahlang kam kren ïa kane. Te bad ka long kaei kaei kaba sngewsih, bad ka long kaei kaei kaba bym da sngewtynnat ban ong ban ïakren haba ïadei bad kane, namar ba lehse lah ban ong ka dei ka shongkha shongman, ka dei ka rai jong no jong no, ka dei ka rai briew shimet. Te hynrei kaba sngewsih bad balei ba nga kren ïa kane ka long ba kiba bun bha ki riew kynthei ki jong ngi ki shah ïeh khunrei dei tang na kane ka daw, namar ba kim don ïa u nongbsa uba neh shirta, lane u nongbsa uba neh bad ki shirta ka jingim jong ki bad ki shah ïeh noh tang katto katne por. Don kiba la shah ïeh noh na ka daw jong ka jingpang jingshitom bad ka jingkhlad noh. Te hynrei kiba bun hi pat ka dei beit kiba shah ïeh namar ba ki dang ïa pyrkhat ba kumno kan urlong kane, kin pynlong kam ïa kane ka relationship. Te hynrei ym pat sngewthuh sngewthaw re, la ïa poi shongkha noh shawei, la ïa poi ïa klim, kumba ong noh da ka ktien Khasi jong ngi, ban ïa leit, ban leit shim briew noh da kawei bad kumta ter ter. Khlem pat da don ïa ka jingsngewthuh jingmut shi ïing shi sem lane bad shi lok lane bad ka kur ka jait bad kiwei kiwei. Bad kane ka buh jingeh bha ha baroh arliang, la ka long ïa ka kmie ruh kumjuh, la ka long ïa u kpa ruh kumjuh, ki khun lei lei te na ïakren. Ïa ka kmie balei ka buh jingeh, namar ka hap ban kit hi ïa ki khun lada dei ba la don khun. Bad lada dei pat ïa u kpa balei ka buh jingeh, namar ba wei hi ba u la sdang ban ïaid lait kumta ha ka sien kaba nyngkong, lada dei ba kam beit ka jingim lei lei hadien ïa ka lynti jong u, ka lah ban lyngkar syndon ïa u. Te ka buh jingeh hi ïa baroh arliang, bad ka buh jingeh khamtam lei lei ïa ka kur jong baroh arliang. Namar ka kur kynthei kin hap ban kit ïa ki khun jong ka kynthei. Kur shynrang, lehse lah ban ong u shynrang u bym don ei ei ha ïing jong ngi, ba kane ruh ki hap ban kit ïa kata ka jingkhia, ïa kata khia ka shon kaba lehse ba une u hap ban leit ban hap ban ong noh ban pynneh raiñ lane ban wanrah ïa kaei kaei kaba bym sngewtynnat ha ka ïing ka sem, ka shongkha shongman, kaba ïa ki khun ki kti ruh, hooid ka jingïadei meikha, ka jingïadei meirat kata ka ïaid la ka jong. Hynrei ka don pat kata ka jingsngew shah ïeh, ka jingsngew shah, ka long ka jingsngew thylli te ka bym sngew ïahap ha ki imlang sahlang ba kan don. Te bad kane ka dei kaei kaei kaba sngewsih bha ha ki imlang sahlang jong ngi, kaba ngi haduh mynta ngim pat lah ban ker ban da. Lada ngi kylli, nga kylli ïa kane, nga kylli kane nga ong balei. Nga buh napoh ki internet, nga kylli balei, bad nga peit ki don ki katto katne kiba la ai ïa kata ka daw ba balei ba bun eh kita ki nongïashongkha khlad hangne. Kaba bun bha ka dei beit, haba ïakren bad ka Meghalaya hi ki ong beit ba ka dei na kane ka jinglong jong ka kolshor jong ngi, ba ngi ngin ai ïa kata ka jait ka kynja, ba ngin ai ïa kata ka spah ka phew, ka jingïoh ka jingkot, ka nongkynti jong ka kmie ka leit sha ka khun kynthei. Te bun ki ban ong ba ka la dei ka por, ka kabu ïa ngi ba ngi ngin shim ïa kata ka lad, ba ngi ngin pynkylla noh ïa kata ka rukom pynïaid riti dustur ka jong ngi bad kiwei kiwei. Ka dei ka jingïakren kaba lehse kam dei ha kane ka khyllipmat, hynrei nga shu kwah ban pynpaw hangne ïa kaei kaba kiba bun bha hapoh, lada phi peit bniah ïa kine, ngan sa buh ïa kine ki link hapoh khnang ba phin ïoh ïa ki reference ki jong phi. Te hynrei ki don kiba kren ïa kane ka jingshisha, ki ong ba kiba bun bha ka dei na ka daw beit jong kane ka jinglong jong ka kolshor ban ong ban ïoh ïa ka bor halor jong kynthei, bad namar ba u shynrang um sngew don ïa kata ka jingsngewskhem ha ïing jong kynthei, na kata ka daw u shu ïeh noh bad phet noh bad kumta ter ter. Kawei na kine ki jingbatai bad kine kiba ai kine ki data hangne ka dei na ka Scroll.in, la phi leit ban peit hangne, phin i bun bha kine kiei kiba phi lah ban ïohi ha kaba ïadei bad ka jingshongkha hangne. Bad ka daw ba balei ba ka jur bha hangne hapoh North East jong ngi, ba kynthup Mizoram, Sikkim, Meghalaya bad kiwei kiwei ki jylla hangne, ka dei na ka daw ba kiba bun bha ki dei beit ki, kaba nyngkong ka dei ba ki bun ki kynthei ha ki jylla, bad kaba ar pat ka dei namar ba ka bor jong ki kynthei ka khlaiñ bha. Te kaba mut ba ka kynthei ka kloi ban kit hi, wat la um don shynrang ruh ong em, ngam lei lei, ngan kit kit hi, ba ka pynlong ïa ki kynthei ba lada um don shynrang ruh ym lei lei, ngin ïa ka ïaid beit ma ngi, ngi don ka ïing ka sem, ngi don kmie kpa ban kit ban bah ki khun ki kti bad kiwei kiwei. Te bad kane ka dei kawei na ki jingeh. Nga kren hangne ym dei kum u samla, kum khynnah samla ne kum u bym pat tip lane bym pat sngewthuh bha ïa kane. Te hynrei nga kren hangne ruh kum u longkpa. Nga kren kum u longkpa namar ba nga sngewthuh ïa ka jingleit shongkha ka jong nga sha ka ïing jong i lok i jong nga bad ban ri ki khun, kaba ngi la ïa nongnoh kumno, ba ngi la ïa mut ba lah ban, ba ngi la da ïathuh ïa woh ba ngin da ïa poi shongkha, ba ngin da seng ïa ka longïing longsem. Te ka pynlong ïa nga ba nga ngan sngew ban don ïa kane ka jingsngewkhia, ym tang ha kaba ïadei bad ka ïing ka sem ka jong nga, te hynrei kaba nga ïohi ruh ïa kata ka pyrthei sawdong jong nga, ïa ka imlang sahlang sawdong jong nga, kaba bun bha, ba kynrei bha kane kaba kit khun rei, kaba pynlong ïa kiba bun bha ki briew ba ki la long noh ki, la ka long ki briew kiba ki kpa kim ithuh kpa, mynlong noh, lane ki briew, lane ki longkmie ki bym don ïa ki nongsumar, lane ruh wat ïa ki shynrang ruh ki bym don ïa ki ïing ki sem ban sumar ïa ki ha ka jinglong tymmen ka jong ki, lane ha ka jinglong rangbah ka jong ki, ha ka pang shitom ka jong ki, bad ki hap ban wan phet sha ïing kur. Te balei kane ka leit jia, nga shu kwah ban kdew khyndiat hangne, bad kane ka dei hi thik ha ka jingshem ka jong nga hi, hooid ka dei, lah ban ong ka dei ka culture, ka dustur ka jong ngi kaba riewspah bha, kaba ai judge ka kynthei, kaba ai ka nongkynti sha kynthei bad kiwei kiwei, kiba, let me set the record straight, ba ngan da buh bha ïa ka nongrim, ba ïa ha nga hi lade nga sngew bad nga mynjur bad nga sngew dei bad ka dei ban neh kumta, bad nga ïohi ruh ba ka don kata ka jingmyntoi kumta. Lada phi lah ban pyni phi ka nia ka jong phi ba balei ba lehse ka lah ban biang lada ai judge lane ai noh ïa kata ka nongkynti sha shynrang, sngewbha ban pynpaw ki comment jong phi hapoh. Hynrei ïa mynta hi nga sngew beit ba ka dei kane, ba ka dei kata ka culture kaba riewspah jong ngi ba ngin ai kata ka judge ïa kynja sha kynthei. Te hynrei ka daw pat kaba pynlong ïa kane kam dei halor jong kata. Ka daw hi ka dei ba ma ngi kum ka ïing ka sem ngim pynkhamti ïa ka bor halor jong ki khun shynrang jong ngi. Kiba bun bha ki ïing ki sem kiba don mynta ha ki imlang sahlang ka jong ngi, ngi ngim pynkup bor ïa ki ba ki kin long trai lane ba ki kin long ki kpa ha ki ïing ki sem jong ki ynda ki la leit ban shongkha. Hynrei ngi pynkup bor ïa ki ba ki kin long trai ha ïing jong la jong, ha jaka ba un wan u shongkha ïa ka para ka jong ki. Te bad kane ka buh jingeh bha ïa uno uno u shynrang, lada u mut ban leit shongkha sha ïing jong kano kano ka kynthei, la ka long ba ki kin mih ïing ne la ka long ba ki kin sah lang ba ki kiaw ki kthaw, kan pynlong ïa kiba bun bha, ha kaba ïadei bad kine ki ïing kiaw ne ïing kiaw lane wat ka ïing kur ruh, ba kin ym shaniah ha u shynrang. Kin ym shaniah ha u shynrang ha uta u nongwan shongkha ba un leh lut ïa na dong sha dong lane ba un kit un bah ïa kane ka khun ka jong ngi. Kheiñ beit lada ka dei 100 ka jingdonkam ha ka ïing, kheiñ beit un wanrah tang kumba 5 lane 10. lane haduh 20% ne ei na kata ka 100 ka jingdonkam, hynrei kaba bun hi ka dei ban pyndap beit na ka ïing ka jong ki. Kaba mut na ka ïing kiaw lane na ka ïing jong ka kynthei lane na ka liang jong ka kynthei bad kumta ter ter. Haba mih ïing ruh ki la long ruh ba kheiñ ïadep. Ba da mih ïing ruh em lei lei. Mat ïaid kpa la ka jong dep shito nga la don ki khun la biang, nga tip hi ma kane, la da kwah ban dih ma la dih, da kwah ban khalai ma la khalai, u ïadep shito. Nga la don ki khun nga la biang, la dang sngewthuh bym don shuh ïa ka lad ka lynti, ngan leit sha ki kur, ngan leit sha i mei i pa bad kumta ter ter, bad ma ki hi kin ai ka jaka ïa nga. Bad kane ka dei ka jingeh kaba khraw ha ka imlang sahlang ka jong ngi. Bad dei na kata ka daw ba nga ong ïa phi ba ka daw hi ba nga ïohi. Lada phi dang ïohi ki daw sha buh hapoh ne ka daw hi ba nga ïohi, ka dei beit ka jingbym pynkup bor ka jong ngi. Ka dei jingbym ai ngi ba ngim pynkhamti kata ka bor, kata ka authority, kata ka rukom pynïaid naduh na rympei ïing jong ngi halor jong ki shynrang jong ngi. Ngim ju hikai ïa ki ba ngin ong ba peit shane, kane ka dei ka bynta jong me kum u kpa ba me, lada me leit sha ïing jong ka kynthei. Peit kane ka dei ka bynta jong me lada me leit ban shim ïa ka kynthei, ïa kano kano ka kynthei ba me men shongkha, ba kine ki dei ki bynta ki jong me ba me men leh la kum u lok, kum u kpa, kum u pyrsa ha ïing jong no. Kiba bun hi ngi pynkup bor ba ïa u ba u un peit ïa ka kur ka jait. Kata ka biang ngi burom ki kñi ki jong ngi. Te hynrei nalor ïa kata ka jinglong kñi ki jong ngi ha la ka ïing ki sem, ngi dei ruh ban ai lad ïa ki, ngi dei ruh ban hikai ïa ki, ban pynlong ïa ki ba ban pynsngewthuh ïa ki shynrang ki jong ngi ba wei ba phi la leit sha ka ïing jong ka kynthei, la phi ïoh ne phim ïoh jait na ka kynthei ma kane ruh, phi la dei ban kit, phi don ïa ka bynta ban kit ïa ka imlang sahlang ka wan ba ar ne kaba nyngkong ne ïa ka ïing ka sem bad ïa ka im ka ïap jong katei ka ïing, la ka long ka ïing jong tang ka kynthei bad ki khun lane jong ki kiaw bad kiwei kiwei ruh, dei ban buh ha kata ka rukom. Ne nga ïoh ïa kine ki jinghikai. Kaba nyngkong ka dei nga ïoh ïa kine ki jinghikai bad nga ïoh ïa kine ka jingpyn, lehse ïa kine ki jingsngewthuh jingsngewskhem, ka dei kaba nyngkong ka dei nga ïoh na ka liang i mei i pa jong nga kiba naduh ba ki shongkha ngam pat ïohi ïa kata ka rukom, ïa kata ka jingïaleit ban ong ban ïashongkha khlad, lane ban ong ban ïashong khlad. Bad ka pynlong ïa nga ruh, naduh ka rukom long ka jong i, ka rukom long jong kine ki arngut, ka pyni ïa nga ba ngan sngewthuh ba kane ka dei ka jinghikai. Ki don ki lynti kiba ki ïaid na ka liang jong ki kmie ki kpa lane na ka long na ka liang jong ki bahaïing kiba marjan. Ki don ki lynti ïaid ki jong ki kiba ka la long ka jinghikai ïa nga. Ki don ki lynti ïaid ki jong ki kiba nga sngewthuh pat ba kan long ka jinghikai na bynta ka pateng pat kaban sa wan. Te bad nalor nangta nga ïohi ruh ïa kine kiba la leit ki jong nga, kine kiba la khlad ki jong nga, ba kata ka dei ka jingim jong ki paid ki parat ki jong nga kiba la dep ban im ïa ka jingim ki jong ki. Bad ba nga ïohi kata ka jinglong, ka jinglah jong ki ba ki kin wan ban ha ka sngi lane ha ki sngi jingshongkha jong ki, ki neh beit ha kajuh ka ïing bad ki da kit ki da bah ïa ka ïing ba kane ka dei ka ïing ka jong nga, kane ki dei ki khun jong nga, ngan kit ma nga bad kiwei kiwei ki jingdonkam na bynta ka ïing ka sem. Bad katu ka jinglong shynrang ka jong ki, katu ka jinglong ka jingbat ka jong ki ïa ka ïing ha lade, khlem da donkam ban ai jait sha u kpa. Te khlem da donkam hi ruh ban long ban ïa pyrshang ban ïoh ïa ka nongkynti da kiba kumno kumno ki rukom lane ban ïa knieh ïa ka spah ka phew bad kiwei, hynrei kaba kongsan hi ka dei ka jinglong kpa jong uno uno shynrang ha ïing sem. Ka kine baroh khoit ki pynlong ïa nga ba ngan kham sngewlong phikir ïa ka shongkha shongman jong la jong. Bad dei tad haduh ba shuwa ban leit ban shongkha ruh nga da hap ban da sngewthuh lyngba kine ki jinghikai jong kine ki kñi ki jong nga, jong kine ki mama, ki kpa, ki kpa tymmen bad kiwei kiwei ki jong nga, ka pynlong ïa nga ba ngan phikir ïa ka shongkha shongman ka jong nga. Bad kat haduh mynta ïa kata ka jingsngewthuh jong nga ruh ka shongkha shongman ka dei beit halor jong kata beit ba wei hi ba nga la leit sha ïing jong ka lok ka jong nga, sha ïing jong ka kmie ki khun ki jong nga, ka dei beit ka jaka ba nga ngan shong ngan sah shirta jingim haduh ka jinglong tymmen ki jong nga. Hato ngan klet noh ka ïing ka sem? Em, ka ïing ka sem ngam long ban klet. Namar ka dei kane ruh ka bynta jong nga kum u kñi, kane ruh ka dei ka bynta jong nga kum uta u hynmen. Bad kiwei kiwei ki bynta kiba nga donkam ban kit kumta u shynrang Khasi ha ki imlang sahlang. Te kaei kaba nga kwah ban pynpaw hangne lyngba jong kine ki jingshem jong nga shimet, ka dei beit ba ka rympei ïing ka jong phi ka dei ka jinghikai kaba khraw ba lah ban teh lakam kine kiei baroh khoit. Namar lada ngim lah ban teh lakam ïa kine, ngin nang bun bha ki ban kit khunrei, ngin nang bun bha kita ki ban leit phai ïing kur, ngin nang bun bha kita ki kiaw ki thaw ki hap ban ri ki khun ki ksiew. Tang na ka daw ba u kpa um don shuh, u la leit kmie nah shawei, lane u la leit shongkha ar lai ngut, bad kiba bun bha ruh kaba sngewsih shuh shuh ka long ba ka jingpang ïa shongkha kiba bun bha hangne hapoh jylla jong ngi, kiba nga sngewsih ban ong ba ki number kin ym don lut bad nga mynta namar ba kane ngan sa shu buh da ki link hangne, te hynrei ngam da kwah ban kdew than, te hynrei ka jingdon jong u khñiang u ñiang kulia ba ki ong ne u HIV AIDS u jong ngi uba ki la ïa saphriang hangne ruh kiba bun bha, ka dei ka jingshongkha ba kum kine, kaba leit ban shongkha na kawei ka ïing sha kawei pat, na kawei ka ïing sha kawei pat, da ki shynrang ki jong ngi bad ki kynthei ki jong ngi ruh bad kiba bun bha kiba don ha kata ka shongkha shongman ka bym skhem. Te hynrei nga hap pat ban pyrto ruh pat ïa ka jinglong, ïa ka jinglah pat jong kiba bun bha ki shynrang Khasi jong ngi ba ki kin lah ban ri syndong ïa ka ïing ka sem jong la jong, ki khun ki kti, bad ha kajuh ka por ban long kita ki kñi, kita ki nongïalam pat na bynta jong ka kur ka jong la jong. Namar ba da kaba leh kumne kan ïada ïa phi shibun na ki jingma, khamtam lei lei haba ïadei bad kine ki jait jingpang kiba rieh kiba long kumne u HIV AIDS ba la penetrate shibun bha, ba la penetrate sha kane ka imlang sahlang jong ngi kaba shyrkhei bha, bad u lah ban shim noh ym tang ïa ka jingsuk ka jong phi kum ka lok, ne jong phi kum u lok, hynrei ïa ki khun ki kti, bad kumjuh ruh ïa ka pateng ka ban wan jong ki, namar kiba bun bha. Nga katkum ka jingtip jong nga na ki katto katne kiba don ha kane, kiba trei ha kane ka bynta, ba kiba bun bha ki don bad une u khñiang jingpang khlem da tip ki ïoh naei. Te ka ktah bad nga sngewkhia na bynta ki imlang sahlang, nga sngewkhia na bynta jong ki khynnah samla jong ngi, nga sngewkhia na bynta jong phi iwei pa iwei kiban sa rung sha ka jingïashongkha shongman. Sngewbha ban phikir, sngewbha ban da peit da bniah, sngewbha ban da ïit da thew da woh sha phi phin leit sha ka jingshongkha. Bad kynmaw ba ka jingshongkha kam dei ba phi leit tang ban shu enjoy, ban shu sngew, ban ïoh ïa kata ka jinghun, ka jinglong samla ka jong phi. Te hynrei ka dei beit ka jingshim jong phi ka jinglong rangbah ba wei hi ba phi leit ban shongkha, phi mut ban shongkha ïano ïano, bad no bad no, phi hap ban kit ban bah ïa katu ka ïing ka sem. Bad wei phi la mut ban kit ban bah ka ïing ka sem, kynmaw ba ka ïing ka sem jong phi, ka kur ka jait jong phi ruh ka ap ïa phi. Bad lada nga lah ban ong hangne, u shynrang u jong ngi hi u dei, u shynrang Khasi hi u dei uwei na kita ki nongnoh ki dei kita ki ka role lane kata ka bynta kaba khraw bha ki imlang sahlang lane ka pyrthei hi baroh kawei. Bad kane ka dei ka jinglong hi jong ka imlang sahlang hi ka jong ngi kaba long special. Te na kata ka daw lada phi ïakren shaphang kata ka jingai jait kmie ne jingai jait kpa, nga sngew ba lada phi ai jait kmie ruh kumba ïa ai lang baroh baroh, nga sngew ka biang hi. Namar ba kane ka pynlong kyrpang shuh shuh ïa ngi shynrang ba wat hapdeng jong kata ka jingbym ïoh ma ngi ïa ka kur ka jait, jingbym ïoh ma ngi ïa kata ka spah ka phew, hynrei ngi dang long pat kita ki nong ai buit ai bor, kita ki nongkyrshan, la ka long ha ïing khun ne ka long ha ïing kur kumjuh. Phi sngew kumno halor jong kane ka bynta, sngewbha ban drop hapoh. Ba la phi dang donkam shuh shuh ba phi phin ïohsngew ïa kine kiei kiei ba ngin ïakren ïa kine kiei kiei ha kane ka rynsan ka channel jong nga, sa subscribe, sa comment hapoh. Khublei shibun paralok, sa kynduh biang phi kawei pat ka video. Khublei shibun.